Ubakit borlang nongrem presiden ke NPWF jong ke jalan Mekraya. Habakran hakilat patai kubor ulong ha kajing kunhi kathong kalong bai ban poi se kajing job. Namar karai kajing le election dehi upajba ubarai la kalong ka namram ne nam job. Susu ulong bah kajing le hi kidon artli ki kata kajing job ber kajing sha job. Namar kata ka job kalong ka kabuk siar. Bonang tre khamba susu yaki kama po ka parti ka konstituensi berkajalahi borok kawe. Habakran ha kabayade berka parti WPP. Kabala rai job lupa. Ubakit borlang norem ulong bai kata ka parti kan le ela ka benta. Reha bapai ka jingwan jong ipai bapa. Ki ai ka jing karsyane laki jong ki kartong baki imon. Iku mengong hi wa karai job karai rem kan debit sautare. Lada don kita ki political party ki bala declare lupa ka jing job. Tinggal i kata ka jing sngo jong ki. Ringangan si ong tangkat ni. Lada piong bakadon kuwi ke political party ke balas sedang khot pajba lani kapan pernah pajba pan ong ba lesni kila don serta kajing kermen jong job ikin le kata Henry lada fikran pat ya kajing wan kersan jong ki pajba kiba kersan sa ka NPP ru kidon kiba kersan sa kurtong jong ka RDA ru kidon kiba kersan sa kaliang jong ka WPP ru kidon dan re lada ki ong ba kila job lupa kajing i jong asimet kata mo kajing i jong asimet dengan iba ki don katu kan neteli ki jingkren ki jong ki haba ki lech kan ki election bat kita ki long ba ngayu i dala ka jong kajing i simet kum nong song snong haba ki pajba ki sedang ban song set haba ki pajba ngayu i ba ki sedang ban ban i kum ban teng haban ya klebe ki kita ki jing ki kren election ki jong ki ngan suong la tapi ong bai direct hang ne kum ya ka WPP ka ba niu i ba la long kum ba piong menta ba pun pau ba kala sedang ya ka ban ong no khot pai ba le sikila kermen pa ban job it kam lai le kata jing kermen ki dan ngai i ki tu ki jing kular pai ba ki ba ka i ba kalong ba ba hadu kata bat ha ka ba ki pai ba lui ki nge pi mat ong we la da ong ba la da wan mangi ha ka bor ngin rat ning khong e jing duk upai ba bit ba them lan upai ba nong song yeu nong song hat anu nong plas ni wa kemen namar pan rat ning khong e jing duk ka ba kamat ka bagile upai ba ngin rat ning khong ya ka bamsap ka ba lesi kataru ha ban suong da ka keten kalong masuk dan rei ka don kam ya ka proses ka jrong baban le ya ka nadu na ying na sem nadu kisnong itau hadu kitrat sarkar ka ba per kabalai ke baki ong kalong ba kinom le silang khamat ya no tiban le silang khamat ban nom le e de thai kila re ban nom le silang khamat ya no ngala don mata politics art thousand snam ngai kam long ka basok namar ngila banyarap ya kadungut ha kata ka jinglong MLA lan ha kata ka jinglong MDC kam long ka basok tenda takat daw kikular ki ba ngayu i ba kawe ba ki samla ki haban sok shit kalong ba nakamentaban ay kam ay jam ki khon samla pi kata ka penlong ya ki konsamla bakin ya song shit bakin ya wan ha kata ka party kabalai ngayu i kumba ngayu i biang mane tup ka de ni ka like ni sui ka social media ngayu i bakin let sa po ka saki pajba ki ong ba lada job mangi gen pen kalai ka maklia kum ka Singapore kabal ese kan nomlong ka basuk da ka kam mereka suk da ka tin ya ka pan keren ti kita ki de khandiat kita ki mat ki bangang syukwa bangan ong da ka jing yo sngo ba da jing i jonga ba ki let sayong sahat ki let surok bakin yalap na tau pai ba jong kari khasi jan tia kam tam te hot kum we na kinong yalam jong ka we ka political party kum presiden jong ka seng samla jong ka National People's Party kabangadon ban ong hang ni kalong ba ka election ka lep ni layat trei hala ka jong ka jingla ngelia pensyai hala ka jong ka nongrem ki ideologi bangidon te mentah ngin haban ya apa ja krisol kansa penabna ha ka sautrik te na kaliang jongangan om kumni ba hot ka jing pen kre ka jing ya khon hi ka debet sa ka thong ka jing jok te henrei ha ka bakut jong ka jing le hi khamtam ha ka politics ni ki election barai yaw nam jing job de ki pajba ki badai ki referee lani ki judge na kamta kita ki nong ki candidates ki jongi ki de ki pajba te ngin ya apsi tom hadu ka sauterek kata ka de ka kabanga ngasukwa ban ong hak ne por menta upajba baluloy upajba ubabon ba
da supu than sapang kita ki skim sapang kita ki lat jingerap don teng ki rupai ba ki perkat bakat bamon ke sarkar kala bait ban le kat bamon banwan rak development ke sarkar kala bait ban le rei kidon la ka limit kidon la ka budget provision ban le yakin ulo hitam hen rei ki dang don ki pai ba tu mentar ki badang perkat ba kat ba kwa UMA kat ba kwa UMDC kat ba mon ban le ke sarkar kala bait rei ngon pi kam dei ka kam ko masuk tina ta kataw nganom keno no halor jong ne hen rei nakaliang ki pai ba aru don ki banget halor kita ki jeng sya penbit don ru kinong penbit ru kim sutho hi baki su penbit nomor baki 4 Jumat ya kemasong ha sarkar don ru kapor ke ba unong penbit utip ba usu penbit re ule teng nam taban job election pi kataru ka don la ka jong ka kom perkhat ka san perkhat jong bre te henrei ngan siong tangkat ne ban pankot ya kata ka sulong bait maladau job unu utahi udai MP jongi ka silong parliamentary set bat uta MP bangijet lani kata ke MP ke bangijet uhaban trei nakam ta ke interest jong ka jala nam ta ke mentoy jong ki pajba no sunong bat jong hilang ba kita nga ong ba na kumbui na kinogilam jong ka party sin bangyale hi borbor kadai besika thong kumut sa kathong jong jing job henrei habang yale iya ka no jajing yale artli ki ek engi di ban bu lupa ha ka jumot bakat ka jongi wei kalau saya jing job kapaar ladang haban mat ya jing sya job ru nginom dai ban kandet ladang job ni haban tracy tom ban penbha ya ka party bat ya ka jela ya ka constituency la se kumenta ka MP ya ka Shillong parliamentary constituency ya ki an ki badai ban yada kerpang ya kari ya ka jajben bat kumta terter hanrei lada ngisa job ru ka kamram jungi kalong bangin penbahabyang ya ki jing tray kam jungi kum ka party na kaman-taman penti kena ba ngin job haki way pat ki election ki banwan ka election kam dai tang sisen ka election kalet ki election kawan ka election kadon ka por bangi job kadon ka por bangi rem mereka kata kanum laban ong ba ladangi rem ru ngin du mensim no ladangi job ru ngin ya sarong no andre kadai baik ka proses ka bangi hapi panyakon banele na ka por